Ïeit ïaroh bad yn pynlong burom ynda ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ka long U Blei. Ïeit ïaroh bad yn pynlong burom ynda ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ka long U Blei. Ïeit ïaroh bad yn pynlong burom ynda ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ka long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka por kaba me la ai ha ngi ban mane ïa me, ban pynlong burom ïa me. Ko Jisu, ngim lah ban thew ïa ka jingkordor jong ka jingïeit jong me na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Mem ju ïehnoh ïa ngi marwei. Me ïai ban sha ngi, me ïai kyrkhu ïa ngi, me ïai pynshlei ïa ngi na ki por sha ki por. Khublei shibun ko Jisu na ka bynta ka jingkyrkhu baroh. Ha kane ka por ngi wan ha khmat ka burom jong me sa shisien ban kyrpad ba men kyrkhu kyrdoh ïa ngi, men pynshlei ïa ngi, men pynjanai ïa ka jingim jong ngi, men pynjanai ïa ka ïing ka sem jong ngi, men pynkhuid ïa ka mynsiem jong ngi da ka bor jong ka jingisynei jong me, ka jingisynei kaba wan tuid na ka shadem jong me, na ka krung jong me. Jingisynei ka long shisha u soh jong ka jingshah shitom jong me. Jisu, ïalam lynti ïa ngi, kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi da ka jingshah shitom jong me ha kane ka khyllipmat. Ba baroh ma ngi ngin ïoh ïa ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi. Kyrkhu ko Trai, pynshlei ïa ngi ko Trai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la her sha ki baïam, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïam, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ïa ki baïam. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi me bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. Myntoi isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jingpeit. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka Umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka kdur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dingmong ka don U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka don U Jisu ba da jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eucharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynthong hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha ka mier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka jingdujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka aphiar ka jingkylla kaba buh ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngor ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup baroh ki mat jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïa jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpynïaid ba kiar ïa kito kiba mynta mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba jot jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjynthai kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka Umbalei na ka don jong U Jisu, lem long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka Umbalei na ka don jong U Jisu, lem long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka Umbalei na ka don jong U Jisu, lem long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka Umbalei na ka don jong U Jisu, lem long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me, namar ba me la kyrkhu ïa ngi, bad me la kular ruh ban kyrkhu ïa ngi, bad mem ju pynpep ïa ka jingkular jong me ha kano na kano kano ka daw ha ka jingim jong ngi. Me long U Blei uba bat jingkular, me long U Blei uba kyrkhu, me long U Blei uba pynbiang ïa ngi. Ko Jisu, ngi aiti ha me met bad mynsiem ha ka kti jong me ha kane ka khyllipmat. Ko Jisu, peit isynei ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka jingduwai online. Ki don ha la ki jong ki jingthmu, ki don ki jingpang ki jingshitom ha ka dkhot met jong ki. Ki don ruh ki jingsngewsih naba bun ki daw. Ki don ruh ki jingtlot ha ka jingim ha ka dkhot met jong ki. Ki don ruh kiba sngewsih halor ki ïing ki sem jong ki. Jisu, shim tip burom ïa baroh kine ki khun kiba duwai ryngkat bad ngi ha kane ka por. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingim jong kine ki khun. Man ka sngi ki wan duwai, man ka sngi ki mane ïa me, man ka sngi ki thrang ban ïakynduh ïa me, man ka sngi ki bret tylli ïa lade sha ka jingisynei ka jong me. Jisu, wat nym ïehnoh ïa ki, wat shi khyllipmat ruh na khmat jong me. Ko Jisu, haba ki don ha ïing, haba ki leit trei, haba ki dang thiah, haba ki pang, haba ki shitom, haba ki peit ïa ki ïing ka sem, haba ki leit sha ka jingduwai bapher bapher, me nang isynei ïa ki, me nang peit ïa ki. Bad lyngba jong kine ki khun, ai ba bun ngut ki khun ruh ki nang ïoh ïa kane ka jingisynei. Ko Jisu, mynta ka sngi ngi dang lehse khyndiat ngut, hynrei kan sa poi ka por ba yn sa don bun ngut ha ka ri Khasi Hills kiba ïeit ïa kane ka jingduwai, kiba mane ïa me na kylleng kylleng ka jaka. Jisu, ai baroh ki khun kin shim kabu ïa kane ka lad ka lynti ban ïakynduh ïa me, ban mane ïa me. Jisu, ktah bad pynkyntiew burom shuh shuh ïa kane ka ministry jong ngi na ka bynta ka jingbha jong ka ri Khasi Hills baroh kawei. Ym tang ka ri Khasi Hills, hynrei na ka bynta baroh ka jylla jong ngi, na ka bynta ka North East India, na ka bynta ka ri jong ngi, na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Namar dei ma me me la ong, haba don ar ngut ne lai ngut ha ka kyrteng jong nga, hangta nga don hapdeng jong ki. Jisu, ngi ngeit skhem ba me don hapdeng jong ngi mynta ban kyrkhu ym tang ïa ngi, hynrei ïa ka pyrthei baroh kawei. Isynei ko Trai. Ngi wan aiti ruh ha khmat jong me ïa baroh ki jingangnud jong ngi lyngba ka Salm 119:27 ter ter. To pynsngewthuh kumno ban rakhe ïa ki adong jong me, bad ngan puson ïa ki kam phylla jong me. Ka mynsiem jong nga ka tlot na ka jingsngewsih, to ai bor ïa nga katkum ka ktien jong me. To pynjngai ïa nga na ka jingshukor, to hikai ïa nga ïa ka aiñ jong me. Nga la jied ïa ka lynti ka jingshisha, nga buh ïa ki adong jong me ha khmat jong nga. Nga snoh ha ka mon jong me, ko Trai, wat shah ba ngan sngewbukop. Ko hynmen ko para, lyngba kane ka ktien kaba ngi puson, ngi nang kyrpad ïa U Trai ba ngi don ki jingtlot, ngi don ki jingpang, ngi don ki jingsngewsih, ngi don ki jingjynjar, hynrei ngin ym kynran dien. Bad U Trai un sa nang kyrkhu ïa ngi katba ngi jied ïa ka jingshisha. U Jisu u long ka jingshisha, ba u long U Blei shisha, u long U Khun jong U Blei. Bad U Khun jong U Blei u dang pynjanai ïa ka jingim jong ngi, pynjanai ïa ki kasem jong ngi, pynjanai ïa kiba pang kiba shitom. Ko hynmen ko para, lehse phi don ki jingpang ki jingshitom ha kane ka por, lehse phi thiah pang, lehse phi don ha hospital, lehse kiba ïeit ba thoiñ jong phi ki dang duwai khlem sangeh na ka bynta jong phi, lehse phi dang don ka jingsngewkut lad ha ka jingim jong phi, lehse kaba ïadei bad ka pisa ka tyngka, kaba ïadei bad ka jingim mynsiem, lehse phi long u briew ba ngop ha ka pop, phi lah ban long ka briew kaba ngop ha ka pop, lehse phi dang duwai ban lait na kane, hynrei phim don lad, lehse namar ka jingpoi ka poi man, na ka daw jong ka poi ka poi man jong phi, phi dang ngop ha ka pop, bad lehse u partner jong phi ne ka partner jong phi kam trei shuh ïa phi ban pynbeit ïa ka jingim jong phi. Ko hynmen ko para, aiti ïa ita i partner jong phi, aiti ïa kata ka jinglong jong phi, aiti ïa kata ka jingsngewsih jong phi ha U Jisu mynta, aiti ruh ïa ki khun jong phi. Lehse don napdeng jong phi ba ïam sngewsih halor ki khun jong phi, halor ki khun ki ksiew jong phi, halor u lok jong phi, halor ka lok jong phi, halor ki kam ki jam jong phi, halor ki jingpang kaba phi don, halor ki jingtlot met jong phi, lehse halor ki khun kiba la sakma, halor ki mynsiem hadien bad khuid, halor ki kam ki jam jong phi, halor ka ram jong phi, halor ka loan jong phi, halor ka kam kaba phi dang apply, halor baroh ki interview jong phi, halor ki marjan marpa jong phi kiba tharai sniew ïa phi, halor ki bahaïing hasem jong phi kiba pdiang shuh ïa phi, lehse ba kyntait kur ïa phi. Ko hynmen ko para, lada phi don ha kano kano ka jinglong jong ka jingsngewsih mynta, aiti, wanrah ïa kata ka jingsngewsih jong phi sha U Trai. Lehse phi don ki jingpang ha ka dkhot met jong phi, wanrah ïa kata ka jingpang jong phi. Ha kine ki sngi kawei ka longkmie ka la ong ïa nga haba wan shane na Mawlai, ka la ong, Father, naduh ka por haba ka sdang ban duwai ha ka jingisynei jong U Blei, haba ngi la ong ïa ki, ïa phi baroh ban rah ïa ka kti, bad ka la don ka jingpang cancer, bad kam shym la lah satia ban rah ïa ka kti jong ka. Hynrei naduh kata ka por haba ka la ngeit, bad ka la rah, bad ka la lah ban rah suk, bad ka la kam sngewpang shuh naduh kata ka sngi. Ko hynmen ko para, lada phi don ka jingngeit kum kata ka longkmie, phi ruh phi lah ban ïoh jingkoit jingkhiah ha ka met jong phi. U Jisu u don mynta, U Jisu u don ha man la ki jaka, u don ha ka jingthiah jong phi ruh. Katba phi peit bad phi duwai, phi mane ïa U Jisu ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai kynmaw, U Jisu un wan sha ka syndah jong phi. U Jisu un wan kata ha kata ka bynta kaba phi sngewpang. U Jisu un sa dumok ïa u ksuid. U Jisu un dumok ïa ka jingpang jong phi. Kumba u la dumok ïa ka kiew shoh jong ka kiaw kurim jong u Petrus. Shisyndon ka la laitluid bad ka la ïeng joit bad ka la shakri. Lehse phi don ka jingïap shiliang. Lehse ka kti kjat jong phi kam treikam shuh. Ko hynmen ko para, ai ba pynam pdiang ïa ka bor jong ka jingngeit bad ka jingngeit kaban sa pynkoit ïa phi. Duwai ha khmat U Jisu. Ai ka jingngeit kan nang pynkhlaiñ ïa ka dkhot met, ïa ka dohksah, ïa ka thied, ïa ki khohsiew jong phi, ïa ki mat jong phi, ïa ka syngkai jong phi, ïa ki khmat jong phi, ïa ka shkor jong phi, ïa man la ki bynta jong ka met ka phad. Lehse phi don ki khñiang ha ka met, hukum ha ka kyrteng jong U Jisu mynta ba phin long ba laitluid. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, pynkoit ïa kine ki khun mynta. Pynkoit ïa kiba duwai ha khmat jong me mynta. Leh kam bylla, ai ki kti kjat jong ki kin nang ïoh bor thymmai mynta. Ai ki dkhot met jong ki baroh kin nang ïoh bor thymmai. Tai ïa ki ko Jisu, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, pynkoit ïa ki, ko hynmen ko para. To ngin nang aiti ïa ka jingangnud jong ngi baroh ha U Jisu mynta katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu. Nga kyrpad ïa phi ruh ban nang duwai na ka bynta ka Inner Healing Retreat kaban sdang ha kane ka 2 tarik, 2, 3, 4 tarik. Baroh kiba wan sah hangne, kiba duwai ha kane ka retreat, kin ïoh ïa ka jingduwai, ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem, khamtam ïa ka jingmut jingpyrkhat na ka jingmong kaba kit naduh mynshuwa. Lehse ka jingmong kaba ki kit naduh ka por kpoh ka kmie, ïa ka jingsngewsih baroh kaba kharkhar ha ka lynti ïaid jong ki. Ai Jisu, nang pynkoit ïa ki, ko hynmen ko para, sngewbha buh jingthmu na ka bynta baroh ki khun kiba angnud ban wan shim bynta ïa kane ka retreat, ïa kane ka residential retreat lai sngi. Bun ki briew kiba wan shim bynta kane ka retreat ki leit paid da ka jingkmen, don kiba ïoh jingkoit jingkhiah ruh. Dei namar ka jingduwai jong phi, phi lehse phim lah ban wan, hynrei phi lah ban kyrshan ïa ngi ha kane ka retreat. Phi ki i mei ieit i pa ieit, wat lada phi thiah pang ha ka jingthiah, kynmaw ïa ngi, kynmaw ïa ka ministry jong ngi. Man la ki ministry kaba ngi leh nangne, sngewbha kyrshan lem ha kaba phi duwai na ka jingthiah pang. Namar ïa ka jingduwai na ka jingthiah pang ka long kaba seisoh shibun ha khmat U Trai. Haba phi duwai, ki hynmen ki para jong ngi kin ïoh ïa ka bor thymmai halor jong ki. Phi kiba pang ba shitom, wat nym khñium ïa ka jingpang jong phi. Pynban, pynlong ïa kata ka jingpang jong phi ka lad ka lynti ban kyrkhu ïa kiwei. Khnang ba pynlong shisha kum U Jisu, ba pynïasyriem bad U Jisu ha kaba shah shitom ryngkat bad u. Ha kane ka khyllipmat, ko hynmen ko para, to ngin pan ïa ka jingkyrkhu halor kane ka jingthmu kaba nga kyrpad ha khmat jong phi. Duwai, kyrshan ïa ka Holy Redeemer Miba Center. Lehse phim lah ban kyrshan ïa ngi da ka pisa ka tyngka, hynrei phi lah ban kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai jong phi. Ka jingduwai jong phi ka long kaba kongsan. Khnang ba haba phi sdang ban duwai, ki briew kiba don ka ïoh ka kot kin sa sdang ban kyrshan ïa ngi, ban teh ïa ki ïing, teh ïa ka jingdonkam na ka bynta baroh kiba wan shong retreat. Namar ngin pynjanai ïa ka Khasi Hills baroh kawei lyngba kane ka center, lyngba kane ka ministry. U Blei un nang kyrkhu ïa phi mynta. U Jisu un kyrkhu ïa phi mynta na ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai. Kyrpad ïa ka jingduwai bad ka jingkyrkhu. Kyrkhu ïa